ka jingïakynduh mynta sngi, nga pynbna paidbah ba na ka liang jong nga nga la sangeh noh kum nongmyntreikam ka HALC. Te ka jingsangeh ka jong nga na ka seng HALC ym dei na kano kano ka daw ba nga don ka jingkulmar bad ka seng. Ka jingsangeh na ka jong nga na ka HALC ka long tang na ka jingrai jong nga shimet hi. Kam don kano kano jingkulmar mo bad ka seng HALC. Te na ka liang jong nga bad ka seng HALC bad kiwei kiwei paralok pat haduh mynta nga dang don ka jingïadei paralok bad ki. Te ka mut ïa kiwei kiwei ki kam hadien habud nga dang lah ïa ban ïakren bad ki. Lada ka sorkar ka donkam ïa nga. Te ïoh phi sngewthuh, phi bakla ïoh phi mut, oh, ba sa u secretary HALC u phet HALC namar ba u don ka jingkulmar bad ka seng, kum kata kam. Te tang ka rai jong nga shimet ba nga la retire noh na ka seng HALC. Retire noh. Tang ka rai. Ka Indian National Congress ruh, ha? Ka donkam ban ka kwah ïa ka seng HALC ban khot. Ha? Te nga ngoi ïakren bad i kong Roshan Warjri. Te na ka liang jong ki kim lah ban poi sha ka thong, ban poi sha ka jingïakren. Nga la pyllait sha ki media ruh ba nga ïakren phone bad i kong Roshan Warjri. Kato ka jingpyllait ïa ka statement jong nga ka dei ba shisha. Tang ma na ka liang ka Indian National Congress kim lah ban khot sha ka mih ka jingïakren. Hynrei na ka liang jong nga la plie ka channel. Direct la kren phone bad i kong Roshan Warjri, hynrei ym poi shano shano. Te lada kane ka government ka donkam ïa nga ka dei ban long sha. Ki lah ban pyndonkam ïa nga namar ngam don kano kano ka seng. Hi, na ka liang jong nga ka long kumne. Lada shu khot hi ban ïakren ïa ka HALC tang namar ki media, na shiliang sha shiliang duriaw, kam nym poi shano shano. Dei ban don ka process. Ba ka process number 1 dei ban don feeler. Lyngba feeler lah ban rah ïa ki baroh. Lada phi shu khot na shiliang sha shiliang duriaw, kam dei kaba suk. Wan rah wat ki tiar siat ruh. Phi, nga mynta nga wan khlem tiar. Ngan ym lah ban rah, nga don ka tiar ha nga, ngam lah ban rah. La nga rah ïa ki tiar siat ha Bangladesh nga lah shah kumno ba. Ha Bangladesh nga lah shah kumno ba, te nga da kumno. Te shisien ba ki buh da feeler kata ka mut, ngi lah ban rah ïa ka kynhun baroh. Lah ban disband noh ïa ka organisation. Te ka jingwan jong nga mynta sngi te ym dei ba nga wan mynta ka organisation. Nga wan personal. Ïa mynta ngam lah phi ban kren ei namar ba lada ki, namar ki dang don hi ki briew ka seng mo, ym dei baroh. Ki la wan tang ma nga marwei. Te ka seng ka dei ki jong ngi ba bun balang, ym dei jong nga marwei shimet. Te na ka liang jong ki da ki don ki mynsiem myntri ki dang lah ban kit te ka shong ha ka mon jong ki, okay? Te kata ka jingduh noh ka seng te kata ngam nang ban ong ei ei namar ba nga la mih na ka seng, mynta ngam dei shuh nong, ngam dei shuh, te nga long ruh paidbah, okay? Te kata ka shong itu ba dang na ka seng mynta, kumno ka pyrkhat. Ka jingkulmar jong ka ri jong ngi te ngam shu ong noh mo, dei na ka jingleh jong Indian National Congress Party since inception of the Indian Union. Kata kine ki political party kiba don ha kiwei kiwei, kine ba don ha government mynta kim don bynta. Te ka jingkulmar kam dei tang ha ri jong ngi, ha kiwei kiwei ki state, ha North East, ha wat ha Kashmir. Te ka Indian National Congress ka dei ban khan shim kyrpang ka jingkitkhlieh. Mar dei ma ka ba wanrah ine ka problem mo. Ym dei ka BJP, ym dei kine ka NPP, ym dei kiwei kiwei. Tang ba ka jingeh ba ka long ka Indian National Congress kumba ka long mynta kam kit khia. Ane ka liang ngam don kano kano kaba nga regret mo. Ngam don. Because I know exactly what I'm doing. Ngam regret. Ba nga mih noh na ka seng mynta ruh ngam regret. Mar ka don ka daw, ka don ka nongrim. Okay? Ka don. Te ba ngam kynnoh ei no ei no ruh. Ka dei ka kam ka jong nga shimet. Te ka kam jong nga shimet pat ngam shu donkam eh ban ong ban pynsawa sha ka pyrthei baroh kawei. Namar la tip ka pyrthei kan ym lah ban leh ei ka jingeh jong nga shimet. Jingeh jong nga shimet te hap kit ma nga hi. Hap ong ma nga mynta. Te na ka liang jong nga te nga kloi hi ban ïai trei na bynta paidbah ma, tang ba ka shong ha ka mon paidbah. Na ka liang nga, nga kloi hano hano ka por ruh ban trei na bynta paidbah te ïa kata te ngam nang ban ong lypa mo. Te ka jingwan jong nga shane ym dei ba ong ba ngan wan ban involve sha kita ki Indian politics. Ka jingwan jong nga ka dei beit tang ka kam shimet. Te kaei kaba nga lah ban leh paidbah ngan leh hi. Namar ban ïarap ïa u paidbah ym da dei ban ong tang ban long MLA, MDC. U paidbah uba rit tam ruh u lah hi ban leh mynta ka ri. Em, na ka sorkar ka donkam ïa nga, nga la tyrwa. Ka shong ka mon jong ki. Mo, ka Congress Party ruh ka tyrwa ïa nga, nga kloi mynta ruh. Oh, kata ka dei ka jingtyrwa jong nga, na ka liang jong nga tyrwa kumta ruh bar balei ngam don ka clash hapoh ka seng. Ka jingmih jong nga mynta ym dei ka clash. Sngewthuh, ka dei tang ka retirement jong nga shimet hi. Te ka dei ba nga don ka clash kata ka mut ngan ym lah hi ban long kumta wat la ka government ka tyrwa ruh. Shisien ba phi rung ha ka HALC, baroh ki kam phi hap ban nang. Shynrang u hap nang ban shit ja, ka kynthei ruh hap nang ban bat suloi. Phim lah ban excuse. Nga ruh nga shit ja hi, nga ruh nga thoh dieng hi. Don na ki briew seng ki ong o ba ki kam thoh, ba ki phah thoh dieng. To kumno lada ngim thoh ïa ka dieng, ngin bam im ïa u khaw. Ngi hap shet jaw em. Te shisien ma phi rong HLC baroh ki kam phi hap treh. Phim lah ban excuse, oh ma nga dei u riewspah. Ngam treh kata, ngam treh kane, phim lah. Hap trei baroh ki jait kam. Nga ruh nga trei tempo. Nga trei seng. Shet jaw ruh nga shet, suloi ruh nga bat. Phim lah ban excuse. Ba pynlong ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew ba un hap ban phet na la ka jong ka ïing, ban phet na la ka jong ka jingsuk jingsaiñ jong ka shnong ka thaw, ka ïing ka sem, ban hap ban leit sha khlaw sha btap, ban rah ïa ka suloi ban kieng atiar, ban ïeng ban ïaleh ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka histori ka bun bha ka khana shaphang ka ri bad ka jaitbynriew. Lada ngi peit naduh ki por jong u Tirot Sing, naduh ki por jong u Kiang Nangbah, u Phar Nonglait, u Sngap Syiem, ki ïaleh, ki ïakhun pyrshah ïa ki nongwei, ki sdang shuwa da kata ka dialogue process, da ka jingïakren. Ha ka por jong u Tirot Sing ki pynlong da ka dorbar Blei bad ki phah da ka ktien, ki ong, phi dei ki nongwei, mih noh na ri jong ngi. Hynrei ki nongwei ki pyni da ka bor, u Tirot Sing u sei da ka waitlam, da u khnam, da ka rtieh, da ka suit, da u sum ban ïakhun pyrshah ïa kine ki nongwei. Kane kajuh ruh ka jia ha ki por ba mynta.